đạp cash lay đã chừng ít cả bà lay ngắm thấp chúa cái ban lẽ tiếng anh đây đừng tiếp xí để bà lay ngã ít ya phi đây tăng ya phi Pynroi banga it has la birthday ngam dan kti ne yai banam ne yai la tangka ni ka wei cây mùa ta nga it ya phi sim bana shlei da jingi gular kenyan clay minta bat la sha ya jing i happy ngala hadu bakut kisi ya phi nga it ya phi Ashwa basmi kansel Bajinggam kan wantela Kajingi jonga Kanyanya cerita Kumbaka longta ya thu si Ngan idya pi ang hamin sim jonga Pynroi thuyền ba it minta kum ki jatsi but ting shan happy and shat lin ter kisngi Shaze ngan it ya pi Simbana shlei Da jingi Gular kenyan clay minta bat la shy ya jing i happy ngala hadu bakut kisi idya pi nga idya pi Look at the space. Kaitana. Matab. Wait, benar. Isn't it beautiful? Wait, kita kyntiew. Matab kitnab ha. Naon issue ba na? Yeah. Actually, you know, What? I like you. Listen, mister. I don't like you. I love you.